Hadien ka jingmih khubor ha kine ki taïew kiba la dep ha kaba dei bad ka jingkhaïi tuh ïa ki marbam mardih na poh Meghalaya shapoh Bangladesh, na ka liang ka seng Hynñiewtrep National Youth Movement mynta ka miet ha ka por 9 baje eiei ka la ïoh bat ïa kawei ka trok kaba kit shi trok u piat. Bad kane ka trok ka don ïa u number AS 01 EC 3487 ha ka jingkieng Umshyrpi, da kaba sngewbha jur ba kine ki piat ki dei kiba thmu ban khaïi shapoh Bangladesh. Ha kaba kren bad ki nongthoh khubor na ka liang Vice President ka seng, Bah Marshal, u la ong ba ka jingïoh bat ka seng ïa katei ka trok ka dei ha ka por ba ki dang sei ïa ki mar na ka trok ban thep ha ki kali pick up. Haba la kylli pat ïa ka challan na ki trai piat, ki la ïathuh ba kim don satia ïa ka challan bad ka dei kane kaba la pynsngewbha jur ïa ka seng ba ka dei ka jingthmu ban khaïi shapoh Bangladesh. Hynrei ki nongïalam jong ka seng ki ïathuh ba hadien katto katne por la mih uwei u bar jylla uba la kam trai ïa kitei ki mar, hynrei katba ïa ka challan pat um don satia. Hadien katto katne minit pat la wan poi sa ki pulit, bad na ka liang jong ki ki la rah noh ïa utei uba kam trai ïa utei u piat shapoh Jhalupara Police Station. Shuh shuh haba ïoh pat ban ïakren bad kawei ka kong kaba la kam trai ïa hi ïa utei u mar, ka la ïathuh ba ka jingkit jong ka ïa utei u mar ka long ban kit shapoh Hatmodon, kaba hap hapoh khappud jong ka India bad Bangladesh. Katkum ka jingïathuh jong ka, ka la ong ba kim dei ki mar kiba thmu ban khaïi tuh. Hynrei haba la pan pat ïa ka challan, kata ka kong ka la ong ba kim don mar, kim thew ïa ki mar. Na ka liang jong ka seng ka la lai ba kan shah satia ban kit ïa kitei ki mar, ban phah pynhiar mar mar noh hapoh surok. Ka ruh ngam tip kein ban shah bat, namar ba nga nang don ha ïew te mo, nang lut ki mar na ïew te. Mynta te ki phone ki ong ba wan la bat ki mar shane te nga wan mareh shane. Kumba phi dei trai, kumba katno byrni ïa phi? Byrni te la poi saw kali te la poi katno ïew ba dei ka Bangla bad India. Namar kat Lait ka sorkar ka ïew ym dei da ba ngi shna hi. Namar ka dei ka ïew te, ma dei kam dei da ka ïew te ngin rah kumno hapoh ïew, shah hi, shah re. Phi don ki challan kiei? Ka challan te ngam pat ïoh namar ngam pat thaw te une u mar trok khoi. Te une u mar. Dang lut mynta te. Trok nangne. Oh, te dang wanrah na Assam te ngin ïoh mar nano na pok Meghalaya te ngin ïoh. Ka taïew, shisien shi taïew nga wanrah mar. Shisien shi taïew. Shisien shi taïew ka long ïew. Phi sah eh phi? Ka sah sha Mawlongknang. Phi dei. Nga te ka don hi ka kali jong ki paralok te ki don kiba khot. Te hadien ngi poi ne tang ba une u mar u dei mar black suda ba ki ong ban kit shapoh Hatmodon. Ki la don hi tang ba ïa khot ntu tang ba pat la por re tang ba mynta ka sien ba nyngkong ba ngi ïoh hoi, ba ngi ïoh trip ba don kiba khot. Sha Hatmodon te pat ju poi teng hi ra ta Hatmodon ruh, ka dei shapoh border hi ki ong. Kumba phi ba leh kumno, ba ñiah kali ne ba leh kumno? Em, nga mut leit bud namar i ong kita paralok ba ïa leit bud ïa nga mynta ka miet ngin leit kit mar. Kiei kita paralok, ki dei ba khaïi ne ki driver ki? Oh, ki driver kiba kamai pick up. Kiba kamai. Hooid. Te ka mut kita kiba shu bylla. Hooid, ki bylla. Hap, ki trei hapoh jong. Te don kiba phone ki ong ban kit mar sa ta. Te ba bylla te nga lei ba ong ba ïoh bylla mynta te ong ïa tang ba ngam tip re ki kit shaei shaei tang la poi nik sa batai pat de. Te ka mut kita ki dei Khasi ne ki? Oh, ki driver hooid ki dei Khasi. Khasi. Te ka mut une u mar kumba long mynta ka mut tip phi ba no ba dei trai? Oh, ba dei trai namar ngi ba kumba nga ong mynne ba ngi shu ïoh pateng. Te da ngi la kren hadien u wan da u dkhar. Ka don ka trok ne ki ong ba u wan Assam. Lane mynshuwa te ngim tip de namar ngi shu ïoh nambar pateng. Oh, ngi dang shu wan, ngi wan ka program seng napoh Jirang. Hadien ngi la poi hangne ngi i kata ka jingïa shim na kane kawei trok hapoh pick up. Lai tylli saw tylli ki pick up ki ïeng hangne. Te sa kawei ngan ïathuh phi ngi la dep i ka news ba ki la don kata ka jingïa supply tuh ïa kine ki piat, ki rynsan, ki shini, kiba bun ha ki jait ki marbam kiba leit shapoh Bangladesh. Te na ka liang ka seng ngi ju pyrkhat bad ngi ju shim khia hi ba ïadei bad kata ka liang. Te mynta lyngba jong ka jingïohi ka jong ngi mynta hangne ngi wan ban kylli. Lada ngi wan hangne ngi i ba ngi kylli na ki, ngi ong pyni kata ka challan ba phi supply uta u mar kaba ïadei hapoh Ïewduh. Hynrei la dep tam ïa ka Ïewduh la poi haduh jingkieng Umshyrpi. Te ngi la dep sngewthuh ba une u mar u dei uba ïaid shapoh Bangladesh. Namar lada ngi bat ïa kiti ki pick up mynne, hangne ki don ki pick up ar tylli lai tylli mynne kiba kit ïa une u mar nangne. Makir ki ong em ngi kit shapoh han mudan sharum ba ngin supply sha Bangladesh. Te kane nga la dep paw shai ba ka don ka jingsupply tuh ïa kine ki marbam, ïa ki piat, ki shini, ki kumba phi la ïohi ha ki news ïa i baroh khoit. Te kane ka i baroh khoit ka wanrah ïa ka jingeh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ka wanrah ka jingeh ïa ka state ka jong ngi haba ngin ïa thied ïa ki mar. Namar balei ngan ïa tip, ka demand nangta ka long kaba heh. Namar balei ka don ka jingsupply tuh sha Bangla. Te lyngba jong kata ki shim kabu kine ki kharkaya kiba don ha ïew pat ban pynheh dor kein ïa ki piat, ïa ki shini, ïa ki baroh khoit. Ka jingkudor jong ki mar ki mata hangne ka dei ka jingsupply tuh. Te na ka liang ka seng phi la ïohi hi, mynta kane ngi la dep ban leit ban ong ba ngin hap ban kyndang noh ïa ki gate kiba khrong khajna be-aiñ ha kane ka National Highway baroh khoit. Te kato ruh ka dei kawei hi ka daw jong ka jingkiew dor jong ki marbam ki mardih. Te sa kawei ka daw kaba heh tam ka dei kane ka jingsupply sha Bangla. Te na ka liang ka seng mynta ka sngi ka long kaei kaei kaba bha ba ngi la ïoh ban bat noh ïa kine ki, khnang ba ngin pyni shai ba ym dei tang ban shu ïakren tang ka ktien, hynrei ka kam ruh ka dei kane. Kumba phi la ïohi mynta phi i kine ki mar ba ngi la ïoh mynta ba ngin pynhap hangne bad kita kiba dang don ha trok ka long kaba shyrkhei. Kine baroh khoit kin leit sha Bangla. Te nga lyngngoh ba ka state government balei kam shim ei bad kam shim ka jingdep khlieh bad na ka liang ka police department ruh balei kam shim khia haba ïadei bad kane ka kam. Balei ngam lah ban pynthikna ïa kata haba kito ki driver kiba wan kit ka pick up mynne ki ong ba hooid ngi une ngin kit sha Bangla. Napoh Hatmudan ki ong ngin ïaid, ngin leit pynhap sha Bangla. Te hynrei nga synei te ba ki don ki kynthei Khasi kiba pynbriah u dkhar hapoh ka jingkyrshan ka jong ki. Kata te ka dei kaba eh ba ki wan ban kam ïa une u mar ba une une u mar jong nga. Kata ka dei kaba eh tam te la ong ai phi pynhap shaei, ngi pynhap sha Hatmudan. Phin pynhap sha Hatmudan kat kine trok baroh khoit tang uwei u briew phi lah ban ngeit sha kata. Haei kan stock, Hatmudan ka dei ka ïew kaba rit. Ka ïew kaba shu ïa shna la ka sem ei kumto. Phin buh shi trok u piat. Phi lah shu ban buh kata hapoh ka sem ïew. Na ka liang jong ngi te ngim tip mo mano ba dei trai te haba mynne pat ngi la dep bat kane ka dei one way dkhar. U ong ba u dei ma u hana u kam sngewthuh lade ba u dei u lawyer. O advocate. Advocate, u wan kam sngewthuh ba u dei advocate. Te na ka liang ka seng ngim ju sngap u advocate no ine phi leh ki illegal things. Ka mut ka seng ka hap ïaid na bynta ka ïaid beit ka guarantee na bynta ka jingbha jong ka jaitbynriew bad ka jingïohnong jong ka jaitbynriew. Shaei to u pakam Em, na ka liang kata, na ka liang jong ngi hadien ba ngi la dep ïakren bad u mynne te na ka liang ka pulit, kine ki police department kiba la wan hangne ki la kit noh ïa u. Kite mynta te kine ki mar tuh phi la sngewthuh em, ki mar tuh te ai kin don hangne te na ka liang ka seng ngi nang hangne ngin sa peit mano ba wan kam trai hadien. Te hynrei na ka liang ka seng hi ngin ym pyllait ïa kine ki mar. Te ba kin leit sha kita ki jaka kiba ki la dep thmu ma ki. Hynrei ha kaba kut ka sngi ïa kine ki mar dei ban seize beit.